kane ka krem kaba don hapoh kata ka shnong Kalaroos kaba dei hapoh ka jylla Kashmir, la ong ba ka dei ka krem kaba sahnam haduh mynta mynne. Namar balei? Ka jingjylliew bad ka jingbym tip ei ei halor kata ka krem ka la pynsah lyngngoh lane pynbaïong ïa ki nongshong shnong jong ka ri India haduh mynta mynne. Kane ka krem ka don hapoh kata ka shnong Kalaroos, bad kane ka shnong Kalaroos ka jngai haduh kumba 93 kilometer na ka nongbah Srinagar, ka nongbah jong ka Kashmir. Haba phai pat sha ka liang jong ki nongshong shnong, ki la ïathuh ba kata ka krem ka la kaba phylla bha. Namar balei? Ba ki riew myndai napoh kata ka jylla Kashmir ki la ïathuh bad ki la lah ban rung hapoh kata ka krem bad ki la poi shaduh shaba kut, bad kane ka krem ka kut pynban shaduh sha ri Russia. Ba la ong ba hadien ka jingbna jong kane ka khubor, ki nongleit rung krem napoh ka ri America ha u 2018 ki la wan bad ki la rung hapoh kata ka krem, bad ki shem ba kata ka krem ka long haduh lai bynta. Ki ar tylli ki bynta ki nongleit rung krem na ka ri America ki la lah ban pynkut, hynrei ka bynta kaba lai pat ki khlem lah shuh namar la duna lane la lut lut ki supply leit rung krem jong ki. Bad kumta ki hap ban wan phai noh na kata ka krem. Ba la ong ba ki nongleit rung krem America ki la ong ba kin sa wan biang ha kiwei ki snem ban leit jngoh lane ban leit pynkut beit ïa kata ka krem kaba lai kaba don hapoh. Hynrei ynda ki la wan phai biang mynta hadien pat ki nongleit rung krem jong ka ri America, ki Indian Army kim shah shuh namar ba ka dei ka krem kaba ma, namar ka jingkylla noh ka ktem sah lehnoh jong ki lehnoh jong kata ka jylla Kashmir.